Shisien la don arngut shi samla. Namar ba na ïing ka shah ja em i mei im suk, i pa im suk. Na ïing kynthei ruh kim suk, na ïing shynrang kim suk, ki la ïakut ban leit noh ïap noh. Te la ïa leit la ïa ïeng na kata ka riat bah kaba ngiew. Haba la ïa ïeng nangta la ïa bat ti lang baroh arngut. Ha ka jingïabat ti samla shynrang u ong, wei. Bad ka kyiuh, mano bym tieng ïa ka jingïap? Mano bym tieng ïa ka jingïap? Kane ka samla bad une u samla ruh ki la ïarah, ki la ïabat ti lang. La ïa ñiew hangta, wei, ar, lai. U shynrang u ryngkoh pjui. Long ha ka jingïabat ti te ki hap ïa kynïaid. U ryngkoh shapoh, ka kynthei kam ryngkoh. Ka kynthei ka ong, katto nga la lait namar nga dang don sa uwei u samla uba nga ïeit. To te u la ïap, nga la duh ïa u, une u pynwit ïa nga, u dang don sa uwei uba ïeit. Hadien 10 minit ïohi ba utei u samla shajrong u her da ka parachute shajrong. U ong, katto te ka la ïap, nga dang don sa kawei kaba ïeit. Ïano ngin shaniah? Leh kumba ïa ïeit eh te. Phi kynmaw u Judas ïa u Jisu u leh ïeit kumta em? U shukor pat em ïa u Jisu? Kata ngim lah ban shaniah ïano ïano. Hynrei kawei kaba nga lah ban ong ha kine ka por ka long, shaniah ïa i mei i pa. Da phi don kano kano ka jingeh, ïathuh ïa i mei i pa. I mei i pa i dei i counseling, i counselor na ka bynta ba ka jingim ba jan eh jong phi. Ym dei kiwei kiwei.